Khubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. We would like to welcome our Honorable Deputy Chief Minister, Shri Krishnan Busam. Usambut Menteri Rangba jong ke Sarkar Jela ubak Preston Tinsong ha ka arbu pratri ubana jemang arajar arpuwei ula pelipat ba ya ka wei ke Corona Care Center ke badan ha ke senong tengon pelang ke badang hap apa upu usam jong ke Punur Sela Civil Subdivision ha ke jingpli yegini ke Corona Care Center ke badan prapau tuli ki jingtia naga benta ban sumar ye ki breu ki bayabit ya ke jingpang COVID-19 la sakhilang ru da usab divisional officer civil ke Punur Sela Civil Subdivision u arpit upadhyaya nang tadi u block medical officer jong ke Punur Sela u Dr. E Khong Thao lembat kiwei di ki bala syakot sngob ha gani ka sngi Hagani ka center balaburu la ka jong ka jakasa na ka benta ki kentei bat ki shenrang an pensa ye ki nongpang ki bambiang ki jakasa ha ki chnong ki bahap apo ka Punur Sela Civil Subdivision. Nisian baya kade jipang kawan nongkong e ha ka arpo terik jong berdai April ha ka wei ritani uyo ye ka jingpang. Ye hadin bertangi le wot ni la pendak apo ka jingalam jong isa SDU Sajungi bandai ipatak tesing ai berokat habakan dong isiam ba umdon positif dia hadir tangi once away ritani hadir po badan lengkap bawan na po student utar long positif tigila le continue but kamta kala ja no kis noi teter hadir jo kasat tarik sami kis sya no sekali ka tanjungi ko ba kolektif but kala poi hadu kan ni ka benta dia hadu merkat mentai ngisiam ba ka kes kabangil asyam hadu muta total kes kalong sispa aku fatli ki kes bat kibala kia na kine kilong san punyong te kibayak naga diga blok chungi bar kawai ki dei khatway ngut te kumbalong menta hadu ka situation kabalong menta ki active kes kamut kita ibadang long positive kilong hadu ndrepung te dangi pet na ki area na ki PCC jungi ngisyam ba hakamok liau PSC kadon ka kes pa nyotele ba yo kia udah iway bat ka ba active case kalong literally te hak washer kmut ni iba ka case kalong tang iway case bat new case na recover kemun hapo washer kmut sisi ndon case jo te ka ba wan po pun sla sisi ni syamba total case baru phat kawan nyop teli nyop ngot te ki ba recover ki dei live ho lai ngot ki ba long active menta ki long sapo ngot te ki ba yak hapo pun sla sisi area ki long kumba sangut haka pongtu PC ni syamba ko total case kami saupulai ngut bat ki bala recover kilong afwan ngut te ki bayak nyongut bat ka active case kalong menta kalong tang khat sangut te kumbau mele ka total active case haka ni ka subdivision jongi menta kalong nreu phongut te dangi pet village wise ni syamba nak lihat ke pensuas singi iba ka sinong ka bakta harga di ka jimpang ka dai ka sinong lang kedem wa ka teng ka lai leteng wa ka lang kedeng yodu hak badan kumba ka lai mod ai dia ka wan sa ka wan khat hak badan kumba phongo dai ai den ka ra ka wa umrem ka badan sangut ka flang line ka badan te hajan police station ka don nringot ta ka nong badan chat singi ka don san ngot hamau be ka don iwei ha pernai iwei dia popong tung PC ngi syamba hapo mau sinong mau sun kita laingut hapo nong tungor kita nrengut hapenter sangut na penter lasi kita ki returnees kita ki student no kita hapo mstia ide iway iwan tia ati po si jongi ba hade mangila letters i ngila po positive te kade kalong ka kis hapo mau klep pising kadai tang ka sinong kamrang ka badon nrengut ki kis kata kalong total active case te kade kalong ki case ki badon hani hapo area jongi te kumbang isyam hi hane ngi iba kini kisnong jongi ibasa tae ide ibadan hapo ka national highway balong hapo national dapat dadu lang kedam walang khat panusla mo ni iba kilong hapo ki national highway mausun umsiem pongwang ni iba kidon hapo national highway natada nakaliang jongi kung kipat ba ihaplong bajilan kumno bangin pek nakar pemiyang jongi brio mo bangin pulo ya kata covid appropriate behavior mo bagi pajba mo ni nak kumki stakeholders ni dapat enforce ya kadi covid appropriate behaviors kenang ba kadi ka jing sapiang jo ka jingpang kandom wan hagini ka jaka jungi
Te hakabedei bat kapun usla civil subdivision. Ngilaya keren, ngilaya sani ba, bat ngilarai hakin sya bangindon ya keneka dedicated corona care center. Ngimi ongshu ka community isolation center, ngilaikan longbek ka corona care center. Mentangil aple sipautli yang te hapo selong berokawai. Kabangindang play sa sikiway ki district, sikiway ki Jaka ki civil subdivision. Dan re sipautli mentangil apen trekam. Sa artli ngindang pentrekam ya kana corona care center selong ko slightly ngamut kaway katuka building jong ka education ka baar ka ITI bat ka balangin le jong ka industries bat ka balese kata ka seat lane ka jingthia ka bangila ban penmi kanum dunaya ka laispa jingthia balai ngale ong kumta balai bangi na ka sarkar ngi sim kani pide ban suthu kalong ba kamde shu kathma mensiam snem kathma mensiam snem kalong ki bawan ki karantin lada pimde makana positif ru nrai mentapat ka bangi sim kalong baki bayo positif habban sumar bhaya ki pio I ya kani ki jingjia ya ki jingyap ki jingklat ka baman kasngi bat ba une uknyang jingpang hakane ka second wave lani ka ba uwan baar kalong ka basirkai hadu kata-kata te nakata daw ngilayaray na kailang sarkar bangin play yakini corona care center bat ngin bu ya ki medical team jongi hangne 24/7 kabut arpusaw kanta ngin bu bakin don hangne bat ngin le yakani nakaliang ka sarkar ngas ngungu sobrom ya pi ka association brokaway ki ba ais ngo bahay ka Jaka iba riban menay dang ong yang menin ngilai keren yong ba wat ki volunteer pinbu mo piang ni kublay siya jangu ten rey ngo ong pi yaki medical team nginbu mangina kaliang joko sarkar kenang ba kumo pi kan long ka jinsingan ka bakraw na kabenta ki bahayeng ka basem bat kamtam ya ki to ki bapang namar ba ka don bah ka jingta ya ka jabing jong breu ba yo positif tang syong yo positif ngan yo thu pi ka ba ma ka long ba ngiduk mensim tang syuduk mensim ka bormet kanang hiar ka bor jam jingmut perkat kanang hiar bat ka ba khaddu ka ba sa kalong ngi serendar ya di poi syuduk badiap te pi na ka daw ngi kwa balakum no kumno kitu ki bayo ya ka covid kimdei banduk mensim kimdei banteng kan ki jingpang ka ba sulong bet kum ka bayong kle te kimdei ban skutu bakalai kata kimdei ban ong bala se ngatang suyo ino jingpang ka bon ngala ban yap no te kata ka de ka bangakwa ban apil ban kerpat I doktor menai la de ong pet ngilabu ru ya kinekin number kineki phone number man ka block I video ngathai mi thia yo dem su USDO civil jongi EAC jongi kimyo thia yo dem chu ngi ai ka direction nok sarkar ba e shuai ki we ki kam menta ka jinga khun jongi hakmat e kalong kumno bingin job thma ya uneu knyang jingpang besirkai hadu kata-kata kabaar kabang sukwa ban ong hangne habangile kumne nginamla apat ban ong bangin suyak hangsa kumne namar bangidon kam ya kabam kadi ngidon kam ka kamai ka kaji tengah sukwa ban yathu lepa ya pi kum kinong yalam but ki officers jong ka department affairs ngobha ban kentu ya ki breu la kattu la jan sibna ngidon Pilade ban skutu ban sumar dalade ladi. Namar hakan ne katayo ka banwan. Nangadaw ngan be met sete slong namang idon ka meeting ka bakham kerpang. Namangin perkhat hadin jong kane ka live hui trik ka e ka mangidai ban le. Namar kumang ngo pi nginamla ban suya khangsa kumne. Ngidon kam ya ka ban kamai ngidon kam ya ka bam kadi. Ki baduk ki bejenjar ka jingjenjar ka balapalan. Nei tang ka we ka banga kerpat ya pi ki noyalam snong ki reurang ba. Ya keren lem baki day ban nang ban sumar daladi yaladi. Lada nang ya kata nga ong pi kam lele. Tenre lada manga mangi. Ngim nyokor ya kitu ki jingbatay na kaliang ka health department. Lada ngim nyokor ya katu ka baki ong deng mas tet ti brabor nang ta wat ya jantan ngatray lada ngim ko ngu ikata ngatray nginam la lay. Te yakane kalong bet day kabor Skotu simet. Nemdon sipai ubala ban penbor yano.
ngas ngomen ong kadai ka kamram jokin nong song snong jokela jok jelam kala jungi simet bangin kit kia kenang bangin light na une u kenyang jingpang tengah kermen scam bakane ke corona care center jungi kan tre kambha bat ba ngakwa ban kerparu yakin nong song snong hang ne po punsla civil subdivision ki bombiang kayeng kasem namangi snong kendong teng wat ki babiang kayeng kasem ru namar bayo i batu bayo positif dalai ngim de yak huslai lek ya jan lek ya ai khublai bro na daw ka pelong bangin yo ayo ne positif tika banga kerpat di kolong balakum nur markane ka kapasti ngidon kuma prapo jing tia prapo mo around prapo jing tia ngindang create su samte po si la se sakatu kan etli jing tia ka banga kerpat kolong tang sio positif ngathai bahai bo nang sa no ang ni kan bahasibun bakin wan no ha kan ka jaka klang banlat kan no pra siposki ko mong pi kilayo ye ke jisat ke jiklan tengah sobon ong bangin prislur bakin sa no hakine ki center lane kala benlong ha ka bangin penbet yang surkan metal hasil si ngile plan bangin penmi jing dia su sakatu kan iteli ha ka bedai bat kene ka kam bayo le sedang bun ki positif cases ke ban mi nane sekaman te kabanga kerpat kolong ba ki nong song snong hapo ka civil subdivision pensla baladak don bayo positif kan bahasibun phone utu number ubay doktor menai la de batai phone utu number khnang ba ngin penbiang ngin le xiao bat ngin wan bu hakane ke jaka sumar khnang ba kanam yabit lane kanam pur state sya kiwe pat kilong ying kilong sem hapok isnong gitau jengi baro dikata kade ka bangakwa ban kentu ban kan pham lang yang i baro tengakwa ban kentu kan pham ru ha ka ju kapor tong ini sumar bhai ladi kade ke jisya mene doktor riong ba kani kade national highway teng hap ban yak ham pikir ba namar ba kibarung kibami kibayat kibayeng kibabun te lakum nuru lese kitu kidukan kibade jing de kin sngo bah ban ya sumar bhai ladi namar ba yo kumnu kala ban poi sya ka jing songsi hapok ane ka than jongi barok kawi tang itai kentin ba kendiat ai khublei pi iwei sai sisin pat ngada ai khublei kerpang na kaliang jong sarkar ya kanika association jong pi ki baya tre rengkat bat ngi ka sarkar barok kawi bat nginem klet ya pi kum ka seng hi barok kawi ki balaya tre rengkat bat ngi bat ki ba ai kluj mensim ya kanika jaka ka babit ka babiang hadukan ni bangila ban penkela kum ka corona care center ha kanika than penusla civil subdivision jongi barokwi from where? My friend, they more or less, the expert medical team, they said, I think there's no harm. Okay, jom kan thay rồi đấy, Susan Dharma.